Hadian bala sapriang haki ransan sosial media ane hakikot kubor badon kiba persya ya kajing penlong jong ka sorkar ya ka cherry blossom kaban sa penlong ha ribhoy halum dait kla boy rombong kumba pilatip ba kani ka cherry blossom kadai kajing le kemen le tamasa le sngoba daki bebun balang na keleng kijaka jong kari India wat nabari ru kumju hadin bun kijing kento ki balami na ki katu kat ne ki ba kim sngo tenat setia ban penlong ya kane ke cherry blossom bat ban penkut ha kasengi sonde ha kajing penpau jong ki ba persya ban penkut ha kasengi sonde kilong baki klem persya ya ka jing pelong ya ka cherry blossom henry ki persya ban pengkut pat ha kasengi sonde nomar kalong persya ya kajing sngo jong kiniam kristan kibadon hapo mikalaya tikat ba ka sorkar bat kiriu pat ba hidang ya tainia lami sa uwe kun samla ubala penlong ban penlet ya kijing mut jing perkat ha kaban shna da ki potri tungini pek kendiat ya kini ki potri belasna da uwe samla bat balapan sapriang ha ki rensan sosial media uding cherry blossom hai sngap kolok ngan nyathu khana tu ya sngap kloy ngan nyathu menta ngam datip ba kasdang kakut henry kat batip ngan nyathu lut utau ding cherry blossom wat lajing udai bantom nadu Japan hadu Meghalaya wood wan klem jing salia tang maria poi hapo Meghalaya barok kia buromba khamtam ka sorkar leilei data masa ke penlong wat hasngi ublei uding cherry blossom nari nongwei pej ho yo ngiklet jing im kan sep phim tip uni uding nari Japan sya ahor jing snew ya pi untan tang na benta ka cherry blossom festival kaban salong khat nyo hadu khat khandai tarik November hapo madan kur kalang boy rombong ngayo i para kasiru layaw dong namar jing kordor uding ciri sorkar sngi ublei ru on penlong behi kasyong hangi no marwei ngin pen snubha ya uding ne ya ublei husiar ko kilong kemilong kepa kham tam lelei phi ki khun samla dapej bha wat sya ya lambakla yo phingop cherry blossom tamasa kublai sibun kajing thmu jong uni ukun samla ha kane ke benta kam sem la theu wan wo dong wo nia ya ka sorkar lane ya ki paj ba ki bala persya ya katei kajing penlong ya ka cherry blossom ha katei ka sengi henry kadai ka sap ka phong ka ba ublei ula ai kerpang ha uni ukun samla ba un thau ya ki ki kentin ki ba shong nia ki badon hapo ka masim ka jong u bat dai kum kini ken ki kun samla ki ba jupan pau ya la ka jong ka sap wat la kalong ha kanu ku benta ha kanu kaliang wat la kadai ke jing gentho ne ke jing yaro henry ki pesei ya la ki jong kinia ban pen i ya ke jing tibet jong ki ban thau ya ki potri kublai shibun kublai sia jarngu ngin sai sempat ha ki video